Ku boleh shibune piki subscribers baru ki baju sutran ban pagi video sakani ke channel storyteller Lyndon. Mendangur HP ke kubur ke bakam pelabat ke bakam sutran bat kata gadai. Yarap ke sorkar Japan ban penyo samla ya kirang bat kitai samla hapok kari. Tong ni sengap. Ka khana jing ye kedai ke bapau nam tam ke pertai. Lesi baru ngi juice no. Shepang Romeo bat ka Juliet. Kalau long ka khana jing ye ke bapau nam tam hadu muda balatho de William Shakespeare ka khana jing ye ha ka film Titanic ka film ka bapau nam tam bat ka baya yo tam ha ka pertai balarindur ya ka jing ye jong ujak bat ka rose hadin ka tapat ka jing ye besisha ha bedang kirang bat kitai samla ka pertai bat laong ba kumba khandai point 1% ka pertai kia leng ba ka jing ye Henry dei kata bunru ki balayap tang na bata ki ye pralangot man law snam ki brio go penyap ya lede marsteng na kata ki dei ki bayap ye pli namar ka jing ye ki babon ki ong ba ka jing ye ka dei ka jing ai ai namar den kam ban yo ye ka jing hikai lani jumpen bor Henry ka balengo opat ka dei ka ri Japan tong nyes ngaba ka Japan ka wan number way ya ka persai haka jing penyap ya lede lene susai bat kat kum ka report na ka sorkar Japan kalong bagi pa penyap ya lede ha Japan kim duna ya ka prapungat haka shisni kata gadai man kasni Henry umdan wei lene kawiru ki bayap na bata ka jing ye ka ba kamplasyo ya ka Japan gade gane goy tong ni sangab ha ka sorkar Japan kala yarap ya ki nong shong shong jong ka ri Japan bakin yo ya ki bai lane love namar kinong Japan kim dan interest lani kim jukwa ya ka jing ye lani ban shongkha bad kene kala bu jing mashi ka de ya kri Japan namar hagoi gesni kan salong kri ka batli ka bomon om don brio ka jing hier jong ka population lenge ka jing bon brio ha Japan kalong ka bashir kai ba manusna kadau baro kalong namar kinong Japan kim sutanat ban shongkurim lani kim judan interest ya ka jing ye ka sorkar Japan kala penlut hadu arpo billion yen ka love skill ban yarap ya ki nong shong shnong kari bakin yo samla kentai bachelor ka sorkar Japan kala peniru shibuan ki apps pyrsia samla lani ki apps wat samla khnang bakin nong Japan kin interest ha ka jing ye balai ke sorkar Japan kada chimkia bat ngodon kam ban penbor ke jing ye kadau kalong baki nong Japan kim sultanat ban shongkurim bat kani ke jing bom sultanat chungki brio ban shongkurim kalabu ya kari ha ke jing ma ka bakrao naga benta ki por ki ban swan ka jing hiar jong ka population ha Japan kalong ka palat manusnem ha ka snem arajar khat khandai ka jing hiar jong ka jing kha po kari kalong hadu 100% bat kani kalalong ka jing hiar ka babuntam haka history jokori Japan kat kum ka jing batai jong ki scientist hapo kani ka century ka jing hiar jong ka jing bun buri bo Japan kan long sanpulai million ngut kumbalong menta ka population lani ka jing bun buri bo Japan kalong tang shispa arpo million ngut lada sanpulai million ngut kindunano sa stangkat no namar manusnam tam gibayap ban gi bakha kumta ka sorkar kala lekat balak menta ban penkiu ya ka population daga ba penslur yagi brio ban shongkurim lada ka shongkha shongman kan kiu ka population le ka jingbun brio kan kiu Henry lada bomdan ka jing shongkha shongman ka jing khamdan kamut kari kanang hiar ka jingbun brio le ayu kari lada omdon ki brio next lada pisutrat ya channel juga saya tu lami perlok jumpi lada pisutrat saya tu ingat storyteller Lyndon.